Kayung besar jong additional sessions judge Shalom uba Airembui mentagasngi ka khasau tarik jong unai luar araja arpulai kala extend lani kala beteng ya ka anticipatory bill lani kata ka jong syam jamin syua masyakam jong kinongelam jong kasang hitu kentup yu ba don bok kharu bolong presiden lamba karai ka bala ai mentagasngi hakabedi bagani ka bentang ilaman kan ma ba khasau tarik matamlai kala mi ka jeng klumar paling jong ki magistrate ki plate barkin khot jak hitu hadir megalon pai na po sadar police station bana statement halo ke jengkot hajir jengki pulit lendra po po kasari point ni ajan DC office kami ketu ke jeng kelumar kemudian dapat naik ke buaran di kisni ke beladap tiha kebede bagan di ke jeng yo anticipatory bill ni ke jeng extend biang ya ka anticipatory bill yang kini ngalam jaga seng itu ali yo menyekran bat reporter jongi uba evangelist khongwat un matai khambai ki pai ba kamat iu ka anticipatory bill bat ke ka bami nangni nak jing yo antes dak jing extend ni jing petang ya kenika antes pribel jo kenika lam jo kesang itu ban majelis fila puli bahaya ka court order ka bedai bat ka ada ka court jong additional session judge ba Airembui ka bedai bat ka jing extend ya ka anticipatory bill jong kini lam ka hitu ti fila berpatai kendiat nak kamta ki nong snap genong pe jong kenika channel ka jing khanam ken tu ha kumdu kenika order dan ka hukum jong kini besar ka om ka bak puwal kumalong menta ka order kami menta kasngi hakin sa ka court ka hearing ya kene ka case deh ka khatwai terik merkan sangut ki nangalam jeng ka hito ki ba pan lupa ya ka anticipatory bail te kini ki bapan anticipatory bail ki kentop ya ubak sania es nongrom ubak James leng dok nong pure ubak pen scam bordekar ubak pen scam bordekar udai ruu ubak don bok ken bangitep presiden tenang tahu ba gari es marbo bat wan bun dekhar kini kita kisan ngut ki ba pan anticipatory bail naka yang bisa tak pan anticipatory bail jong kini kinong yalam jong hito kadai to kan beda ba to keding dia tidak berbatai kendiat ya ki pai ba lesi ki masuk tu ba ta ka jungbot anticipatory bill batai dak hasin dia kamur kum kota anticipatory bail kalau kumneh menta lada don kino ki case teh mok ka ejahar ka ba ki pulit ki pengat ki kino ki breo kata ka kendon pengat haka FIR kepala register ka case kila ban syaken te kadang ban om syaken pan kila ban move lupa ya kata ka anticipatory bail kin pan jamin lupa sya bakin syaken lah kemudian anticipatory bail kemudian sya bakin nekin khot jong ka hito kin syakem hadin ba nakal yang kiri neki district magistrate kila ujar hal bayar berkata kejing dia marsenja tu kila move saka district session court ban pan ya ka anticipatory bail jongki kan kabamot nakakentian yung mau tiru pa ba kabamot kene ka anticipatory bail kamot ka jing sim jamin lupa syo masyaket ha jadi kumta te manupat ki ba ujar jahar yaki nanginam jok itu kat kum ka record ka bami ka ordat ke bola ujar hi ya kan ka FIR kidai isimiti bi pakenten MCS ibadai additional magistrate ubat Roni Waklang MCS ibadai additional magistrate bat ustri Warjiri MCS kini ruki badai ki additional district magistrate ki ujar ya kan ka jahar haka sadar police station Shilo kayak gida bagi ai kajing ujar jangki kadai bed halor to kajing dia ba kirkhot jang ka hito au umde kirkhot hanya sakin nyalam bah kaman kisah khot hadir haka bede bat kajing penkam jangki ya ketoka kabes berka kayak kaba karya myong jangki kan dan nak yang kipulit tiong ba kine ki khot jang ka hito kila yalum SBI main seberang opposite jangka SBI main seberang kedon ketok parking lot jangka municipal kila yalum hangto hakapor khat sipau baje ai te kedon kumbasan pau ndru pongut kit khot te nakal yang kipulin kila kerpat ikine kit khot jangka hito kila kerpat bapim dei banyalum hangne namar kajing sak khot hi kadai ban tang ya presiden ba unlet ay statement has sadar police station tek yang kipulit banakaleng kine kit khot jangka hito wat harin bala kerpat ro daki pulit bat ki district administration bakin let pai no ki klam ngap kan te kila ya let bet sa sadar te ki ong susu naka haka odar nakaleng ki lidar jang sarkar ki pentip ba ndala poe sadar police station ro
Kini kid khot jong ka hito. Kila sange no hak mat jong ka kedop jong ka sardar police station kan. Namar wakil magister kim sak bandrung lang kisah tangsan ngut kid khot. Kidong yang hak mat. Ndala poi hang ne ka jaka ka baki yeng. Kini kid khot jong ka hito ki ba ab sabar. Ki pertai ki slokan, ki ra ki plakan. Persa ki pulit bat penrem ru ki pulin. Te kene ka jing ai statement ka jing let ai statement jong ki kadai ka kakes kabaya yadai hibat katu kajing pongrem yong jong ki kan. Te hadin bakila dem man sim ka statement nakleng pulit ndala sim statement. Ya ubak don bok dekar presiden ne upan skambor ba ka official name jong u. Nakleng kid khot jong ka hito. Kila pertas lokan biang bat kila don roh kata baki om hakitin pareng bat ka order ka kedau agitated mood. Kemudian bakila don lupa kata ban yakhi ban la ban tak nek jing kumar kan. Te nakaleng kipulit bat ki district magistrate ong biang hukum kan. Bakila instruct nela betha baki dekhot jong ka hito kidai ban lek phai no nang ne nakit kim dai ban ya chu siken hun. Ndrai kini ki dekhot jong ka hito ki yaj bet leng baka kendailat polis besar. Poi ha ka cari point khamat jong ka district office. Ini kimut ban leca main sekretariat. Te kejing mut jong ki ban leca main sekretariat. Haknya lenti jong ki pat kila pak kangen nya kidukan. Bat kila penbor hero. Tendra poi hang ne ha kacari keleng ki magistrate bat ki pulet ki badon ha ke duty jong ki kila persang banyak keren bat ki khot jong ka hito. Hendrai na kalian kid khot jong ka hito kilong adman kilong mutlop ha kentre ban sengap ki mutbet ban tur sa sekretariat. Kat badangnya keren pat jatang banyak keren ro ong ko order la mi no kajingnya pen ibor kajingnya tengko kan. Kala one violence sangta kala don ketu kajing sa tit kajing kawang stone grenade daki kulit ban persang ban saprat ya kini ki iu nomor ba ngide ban kenal bah hak itu kecakala penjari ya ka section 144 CRPC kan. Harus sekretariat ro. Ki benta jong sekretariat. Tena kalian pot umuktir jong kini ki dekhot jong ka hito kan. Nasa local council. Na kalian council jong ki ula ong ba dekhot jong ka hito. Lur saprang sangwan dai. Udah bak lusa prang sangwan udah council jong kini kan. Na kalian jong kumno kali. Yang lain juga par uang kumno. Na kalian jong uang ba Ai mene ka dei ka katkom ka statement lan ka ijahar ka ba ai de kelangot i additional district magistrate nei. Jito kadai na kalian jong kito kan ka ba rung ha ka presiden ka order. Namar ka order ka rung lang ka ka ba pensengau na kalian kito ki pulit na kini ki na kalian jong kini ki laingot ka ba uyu council jong ki kita belang bat menta ka jong une council jong ki dekhot ka hito ki pendung lang kan. Uang mno pan mau. Na kalian jong uang ba kini ki dekhot jong ka hito. Hadin bala de ya ka statement jong ki. Kum bala betha leng ba keto ka case ka biadai bat ka jing pongrem yong jong ki. Kila kok ngu ba. Kila kok ngu kum baki ong wan hasadar ban ai statement kila lej ru dak lenti ka bejai-jai. Bat ula ong ru. Hadin bal ambil nasardar. Kini ki dekhot jong ka hito. Kimut ban lej sa sekretariat dak lenti ka bejai-jai om ban thau kena ke jing kumar. Nrai. Tak ban lej bu ki plakan. Bat ki jing thok jing penrem hak khmat ke sekretariat. Om ban thau kena jing kumar. Te nrai na keleng ki dekhot ka hito. Uong council jong ki ba ndala poi hak kacari hang to ki pulet kila persang penban ban excessive force ban pendon-kam dan kata ka jing penkam lati bat ka jing kawang yakini ki dekhot ka hito da uston kernet kan. Na kalian ki dekhot ka hito ong council jong ki ba wat apa ki pulit long excessive ba. Ndai ki dekhot jong ka hito bat khantam presiden persang kin ban te lakamnya kata ka jing jakulmar. Ula persang ban ong ye ki dekhot jong ba buat omlong violence kan. Namar ba ong ba ong council ba kwa kin ban kriya de kata ka
unnecessary difficulty to general public. Hmm. Tena nakaliang jong uneu council ulaong ba kat ba pan hi kaka nakaliang katana pulit kapan ke statement ulen te kolong kamdon ken kino ki kendon ki ba balak bandina ya kene ka anticipatory bail jong u te kakor hadin bakal bisa ha ya kijing kan sngap nambaro arliang mamla kelak pe ka case diary kan kabak sengulung kolong bahadin balak bisa ka case diary nakaliang ka kanong bisar magistrat kalak penban waki pulet wat ban bu record ha ya ka proceeding ya ka investigation jongki u ayo u klembu satia namar bakat kum ka section 161 ya ka CRPC ka kedau ba kino ki jing tokit jongki haka kes diary kal de banong up to date ndai hak bede bat kane ka jing tokit yakine kit khot jong hito kisim jing tokit tang hakasa bat kan terik ba upen rung haka kes diary jong u ya ka proceeding kan ulet ya kendo yano ulet jengo ya keno kacaka upen rung tang ya kita kiwe kising ki hadian kam up to date lalor nang tar wat kes diary la top man haka lusit kan mthore haka diary ka ba ha kabali kat rekam ki pulit kadik kepada kat kum ka jingdon kam ru kat kum ka section sispanya puar jong 10 1B jong ka CRPC kan tadi lah bisa ru ya kita kajing pun sengau lah bisa ya kena nomor ya kena lah refer ya ke case kabala ujor ha ku hati high court kabala ujor harus nomor jakat ar kapmi ka order hadim lah bisa ya kene nakaliang ka code kala ong ba menta ngidos pos ya kene ka kajing ujor jong kit ke kajing pan anticipatory bail kit ka hito pan ni ailat ka anticipatory bail jong ki kan beteng pan kan beteng haduk ba uayo unda bantok kit ya ka ya kene ka jing ujor jahat jong pulit persa ikot ka hito jong kini ki magistrat ya kit ka hito haduk kata kan beteng ba kabamut menta mo kat ba kampat dep kene ka investigation ne ka jeng tokit ka bede bat ki no lam jak hitu nakaliang jong ki pulit kene mlak pan kem ya kini ki khot ka hitu bat ka court kalau ong lupa kumne tang ba kini ki khot ka hitu kimle ban commit similar offense mun mde man diploma mde banyalong pai ba biang jam der kam penkhen bang kum kini ki ju ki jing penkhen ya ka to ka won fo CRPC kum kito mde syur ban penkhen namar ba kan la de ka condition bail de kane Anticipatory kalau deka condition kalau bu condition kan bah khot uno haba khot hakono kono kapor ka u khot uayo bantokin kita ban let mi khamat ba lani la rekile ru kimla sumanya lampai ba kimla banyak lampat ba kum baja ka sautar ngau na bat kimla ru kan ban thajing ruman khamtam namar ba penkhen ya ketuka won fofo kum bang ban mena kamu kalong takam ta mo kalong tangkum ta kamu kene ka dispose ndan ya kene ka bile ka case nya hanu kam ka case namar ba kala keran ya ka ka ba ya yu ka ba kala po itu sa ka final judgment jo kene ka jingpan yuki kene ka jing ujor jongki yang mukul rumah jongki namar ba kala ya ka final order tela dispose no kan long kala penkesan ya ka jingpan jongki bakin yo anticipatory bail ban with condition dai macam nak suban with condition tah kan ita hi tah